ïakren bad u lawyer. Lada ki don ki lad ba thait por hangne nga kwah ba kin da sngap bha ïa kane ka jingkren jong nga. Mynta nga dang ïakren bad u lawyer ba un pynkhreh ba ngan ai da ka defamation case ïa uwei u nonglok election uba dei u MLA barim jong ka Mawlai, uba ong ba ha ka por ba nga long CM nga la wanrah ïa ka bill ban pynkylla noh ïa ka jait na ka kynthei sha u shynrang. Nga dang ïakren bad u lawyer, nga draft case. Wat pynlong kam kai ïa ka kam ïap ka kam im. Lada phim lah ban pynshisha, phim lah ban sei ïa ka bill, phim lah ban siew ïa ka bynraiñ, ïa ka bai mynraiñ khmat. Ngam shah ba phin pynlong kam kai ïa ka kam election. Phim lah shuh, phim lah shuh ban ïakren ïa ka mat ka pong. Phim lah shuh ban ïakren ïa ka nongrim, ki la sdang ban ong la leit jop u Bah Ardent. Namar ki tip ba ngin jop. Ki sdang ban ong la leit jop u Bah Ardent, te un sa pynkylla noh ïa ka jait sha u shynrang. Ka long kaei kaba sngewsih. Nga ong hangne phi lum dorbar shnong. Ka komiti ka rai ka lum dorbar shnong ka hap ban buh ïa ka agenda. Ym don kano kano ba lah ban kren shabar na ka agenda. Lada don ba kren shabar na ka agenda, u chairman ong em, phim lah ban kren ïa kata namar kam hap hapoh ka agenda. Ngi ki political party haba ngi ïaleh election ngi don ïa ka manifesto lane kita ki election pledges ba ngi ong. Peit kita ki lep sautri, kita ki mat jingkular. Ngi la buh ne hangto ba lada ka Voice of the People Party kan wan ha ka por synshar kan pynkylla noh ïa ka jait na ka kynthei sha u shynrang. Hynrei nga ong tang kane. Lada ki khun ki jong nga ki shim jait na nga, ka dei ka kam shimet jong nga, ym don mano mano ba ngan tuklar. Nga leh katno. Lada ka lok jong nga ka biang, lada ki khun jong nga ki biang, balei kin wan tuklar kita? Hynrei nga khlem ong ïa uno uno 10 snem hadien ba nga long MLA ba ngin pynkylla jait na u sha u shynrang. Don shibun mynta kiba shim jait na u kpa.